Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ka balong kasenjuk jong kiseng phalang boper ha ka jila ha ka Tarik Rymphang arjar arpho kalapen bena ban sedang hino ya ka jingkendra menderi ha ki benta boper jong rilum khasi jentia kumju harilum garu kum shibenta ka jingpen sedang hino ban Pyntreikam Lajong ka inline permit ha po ka jila Meghalaya ka Comso kala syem ni karai hadien bala penkut no ya ka jingshong kalan mengor menta ka sngi ka bala ne haduk san sngi kenti ya ka bala pelong ha pelau jong ka State Central Library Shillong ucaman jong ka Comso uba Robert Khajaren ha bakren ha jilang syuaban penwai no ya ka jinge shong kalan mengor ulapen penaru ba ka seng kandang yai beteng ban persyak bet ya ka jingwan yuk kejat jong ki menteri ke Sarkar India po ka beriuh nyotrem kat ba ka Sarkar India kampat menjer ban Pyntreikam no e ka inline permit ha ka jela Meghalaya borok kowe. No ILP. No rest. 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 We want ILP. We want ILP. We want ILP. Namar kering ya teling. Ya teling ya teling. Namar kering ya teling. Ya teling ya teling. Abisha down down. Abisha down down. Down down. Abisha down down. No ILP. We want ILP. We want ILP. Hidup ILP. Hidup hari Lajong Katpaman. Pagkahmi lenti ba nang ne sakmat. Indang rehem cucu kajingale kajingakul kajongi nam ta kadoba jongari bak kajem riu. Hinyo terap hi borokoi. Parari kani kajing sedang jong kajingakul kabajai kamut bakum kajem riu nyinyai sa bon sulong jai jai sa. Leda kita kibor nalor kidang kendeu thala kidang syupa ap yangi hadin jo ke Christmas sa ka Republik hadin ke Republik sa ka election dali manu wala bantip kin saong sa ka election Assam ka election West Bengal ka election Pakistan Afghanistan Bangladesh ru manu wala bantip tinggi dom desho panang susngap yani ki jingkren jong kini ginong elam na dali kapor kaladai pangihap ban sim cikit kli ban Pyntreikam ya ka ILP dalaki jong kiti da manga da mapi da mangi gajek dru khasi ginong elam jong kajela KMLA baro kiladai ban sange no kani ke jinglai aiwai haki kepana nanti na dali ban Pyntreikam ya ka ILP gilajit ikipatray nang ni bansen syar nang ni balikin su aiwai ya kani kajing dawa LP hai kita ki he BJP na dali enough is enough katu kalabiang la arteli ki panai ngilayap omi boy sei gidang perhat badin Christmas kinelek hante dali ban peni ya kata kajing long agresif lani kita kejingkit klik jong kajam riu jongi rei nyimio I hai rem bagi don ya kata kamensim yakun ya kata kamensim lele nila puram yaki ngilalong ki bajai ngilalong ki bobut renti yang ki kanun ngimsyam lapan rumah ngijit kenang gani ke cakapan syong klan mengor hang niru kenang bandung ketak ya kalik kawan kenang bakanong ketak ya no rei ngaimat ba lada ngiyalong jai ka Sarkar India kan patio ngi ya gijai penriu badon kiseng leno kum ka bodo ya soi kata ka agreement ailot kat bakwa ni kwa tang ka LP ban ya da ya diru kim kwa kai ke jinglong jong ni ka Sarkar India hato dang sania haka history jo ka jala mekhlia la sautli ki anya da mandari ni la pha Sarkar dali ya baro kita la kentai ladaki kentai hakane kasin kebasan ngasiu badong bangihap ya perkhat da kumui hato ka Sarkar India ka kwa ban yoi bangi kum kecep penriu ripai hakane ka jala ka jongi ngin sulong no tang kinong tong om kinong thoding jong kini kecep penriu hepai hato pihun parari ya kata kecep penriu ka jongi kalau job teng hakasin
bagi tengku bagi sarkar India hangapor bagi ki hill state hang tu kipor kinunga ki hill state kila senam kila sei ya ka bonmet kila sei ya ka jing ya kun ki chomki kila rum ru chaki ying bendi lada kinunga ki hill state atu kapor ki job ya kendera kan thi ngasu bodong bakani ka pateng ke mata ngide ban job yo body ban penyo ya ka LP kila ya kun kila pendem ya kendera kan thi de kila mayong jong mo it hopping bat kinunga ki hill state baro kila la ban penpongo ya kendera kan thi ban ai ya ka state ka bapura ni mentang ya haban penkongo yo body ya haban sin cikit kli bangin yo ya ka LP bapura hato pilong balok loi parari hakatu kapor kyong no hill state no rest no hill state direct action mentarung inong no LP no rest no LP direct action bakani ke direct action kabangin sim menta kalong Naduh khat khar tarik jong uni upnai nakaliang jong Comso kan sabu iki volunteer jong ka Batlong kung kisipai kiban pek ya ka jingrung gijin mi laitlan jong ki khar poiwir ha kane ka jala ka jong ngin Pyntreikam no ngin Pyntreikam ho no himongi ya ka LP kat hadu ba sarkar India kan rai ban ayangi ka LP ngin nang persyang no lupa kanang ba kita khar kintip bangi kwa ya ka LP lada phim ai da ka bangi pan da ka bajai omban se ni hab ba chu Pyntreikam no hi ya ka LP Naduh khana tarik nimbu iki cengket hakaleng jong kabri nyotrep barakom juru haki benta jong garohel haki tu ki cengket ki baladan lupa ki directorate or infiltration ngin chuya trailang bat ki pulit haki caka bomdon ngin snahi mengi kata kadai garai kata kadai direct action ke bandukong haki ni ki caka baki poiwir ki syong kisa ki bela laitlan kat bamon klem kot klem sela yaki ngin kendang ngin weng napang barok ngin sabab kre yaki eviction drive yakini ki bomla ban pedisha baki de ginong India yakini ki briu ki Pyntreikam klem labor license klem work permit ngin pelong yaki ki eviction drive lada ka dis council leg enforcement kem weng ngin weng mangi lada ka labor department kam le check yaki bomdon work permit ngin le check mangi lada ka directorate of infiltration kam kem ye kini ki poiwir ki barung hak ka jala ka jongi nakadaw ka jing bomdon pulit ngin pha mangi da ki pulit jo ka jek riu ban up ye gitu ki poiwir bandon hak ka jala ka jongi gila da pha ka si thi mandin show CM la pha copy show deputy CM home minister ba BJP ni ong ba kata ka jing thu jo ka director infiltration kolong ban kem me ki dakhar Bangladeshi la da kem la ban kem maki ngin kem no mangi what not so fair na man ngim la ban shom klikti ban yoi bagi poiwer kenrung ka thlep ha ka jala ka jungi ka ba manga ba ka phi ngin shom klikti hayin kani ke ka bangin nom la shu ban priang kani ke ka bangin nom la shu ban shom klikti na takadaw parari long ki bala khre ka jingyat lanti nang ne sakmat kumboong kan de baik da direct action da ka kam baik ngin le labiang ka tu ka jing keren labiang ka tu ka jing pensai dang menin ru ngila sam ka jing pensai la da kidang don ki pat ba jong ka jek meru ka bong pensai ngin tan pensai ngin ngila sam ye ki jing tho ba kin sai ngila bu ki social media phila sai phila tip ka ba menta ka bodon kam kolong bang ya pa penino da ka kam bar ka kam ka sedang Naduh kan tarik bang ye kbi lenti ye ka jing trailang jong ki dorbar snong jong ki sem jong ki kli nong sansa jong ka hima ni kentu ye ki dor bas nong bawa nong sa ek khar baki dang rung ha ka snong ka thau ka jong phi bu ye ki volunteer ye ki seng samla ye ki seng long kami haman ki snong man bawan ba khar kali kot dodam ki dei nong dei ki dong India kali ki wan le ayu bat ki trai yu ni kentu ye ki kontraktor trai ni baki dei ban pek bakim dei shu ban ai kam ki khar Bangladeshi kim dei shu ban ai kam ye ki wei lat no ye ki para khasi ga jongi kali ki jing nang Pyntreikam ga jongi ya ka LP parari kentang ya wai ni kwa ban kan sai bakum ka jek ban riu ni ai khublai ye ki MLA ki bala pas ya conclusion khilale bhang in ai khublai rengin ong ye ki ngin pan kan mau ye ki bakakam ka jong phi kam pat kot kakam ke jong phi kam pat kot philapas ya ka resolution ke jong phi
so Hashim kia ban pentikna bakane ka resolution kan Pyntreikam ngim kwa ban yo I bakan chulong kum ka resolution jo ka tin khasi ban rum ha ka kanit ka bapra ngim kwa ban chu I bakin chulong kum tangkum tu ke resolution man shua ki ba phidawa ban pelat ya ka Forest Conservation Act ban kiwe ni kwa ban yo I bakane ka ILP resolution ka ba phi lapas kan long do long senam bakan yo jaka ha ka jala ka jongi tingi kentu ya phi sin pan yalam ma phi nakmat kum kinong yalam jo ka jet reu ngilong ki balakloi ban but bat phi wat ada philek ban ki chadu dalilu lada kia male bron Rymphang kin yalam bale ya ki dali ngasu bong ba na khliang jongi ru ngin lek lang ban ai men sim ya kini ki male ki jongi bakin ya ki adu dali kadai nam dai handai lada ki jong klik ni kin chusngap man thino ngatrai ni haban pedi ya ka jing penrem jur ya kini ki breu ni haban ong ya kani ka wei kumbang yong bas bahana lek aiwai ki kepada ate dali trai si tom hi ke mele jongi ban penyo ya ka LP lada ka jela ka jongi ka du ya ka LP haunus nem masuk ong ba hapan kit kli ni kong du de ki mele jongi Nomor maki yakin gilajet maki kisan syare kala ka jongi ladang ngidu mentang asu ong baki hapan kit kli hi maki ladang ngimyo ya bat ladang ngila ban penyo ya ka LP ngasnyo ban ong bangin ya le ran lai ban ai burom ya ki bar permukun dai nom dai na penyo yang ka LP ngin penkup burom ya ki rei ladaki melak ban penyo mentang asu ban ong baki hapan kit kli hi maki ladak kami kano ka kenrum kenram ha ka jala ka jongi Nata kadau parari Nasio bodong Bagirai jong Comso Bangin persa ya kejingwan jong kihinan kabinet Kandang ya ipiteng Naduh kadar tarik ngin sedang ya ke direct action ke jongi dah kebangin cek hi lah ngin Pyntreikam hi ya KLP kubang ala batai ya hi ngin sapan kera ya ki jaka hakini kismi bangin sapan tip ya hi bangin sedang Batwat hadin ketaru lada jia Baka sorkar India keempat burom yang arai jongka mekhlia legislative assembly ngasu benong ba ngimban sing hapan sim yak jinga ki bakam ting ya chuchu no ILP no rest no ILP no rest no ILP no rest no ILP no rest sai sin ni nom direct action ni ko lai sin mo no ILP no ILP